Hello, sohkhmodur. Khublei shi hajar nguh phi la poi peit biang ïa kane ka video jong i Bah Nilsa Shisien. Adi khriat. Adi jai. Shu na shu da ka top mo khlieh ba khriat ma. Nang nam nang nam nang ra ban kup top mo ruh tang ban pyrshang wei pere. Adi kane ka jingkhriat. Adi ra shu khriat to mo na ki por te. Tau. Ai. Ai jai se Bah Nil. Play kumne. Ai. Ta ta kat ba long to ma. Ai ta. Oh last. Oh uni u Superman de la da kat ha mynta. Te ka trai phi ïohsngew ïa nga kato ïohsngew ma. Te hooid, sohkhmodur khublei shi hajar nguh phi la poi peit ïa kane ka video jong i Bah Nilsa Shisien te nga shu ban sdang ïa kane ka video kaba ong ba ïa kane ka video la sponsor da ma phi sha, hooid, ma phi sha ki nongpeit, ma phi sha, ma phi kan. Te phi lah ban ong kumno sponsor ma nga leh ïa kane ka video jong i Bah Nil. Phi lah ban pynlong ta ma. Hynrei nga kwah ban peit, shu te shu. Te no, sohkhmo. Te hooid, ïa kane ka video te la sponsor da ma phi sha ki nongpeit ma. Te kumno phi sponsor? Phi sponsor da kaba phi like, phi share, phi subscribe, khamtam ïa kito ki briew ba nang peit thymmai lei ma. Subscribe, press ïa uto u bell notification ai all ma, te phi lah sponsor ïa kane ka video ma. Te khublei shibun ïa phi sha ba sponsor ïa kane ka video. Te hooid ngam kwah ruh ban bam than ka por jong phi. Te ngin leh reaction video ïa kane kawei ka jingrwai jong i Lily Sawian, i la mih pat. Lily Sawian ka shu ong ai long kum Rihanna na poh Shillong. Kaba ka sur jong i te tymmen la goi ban rung shi sha de sha shkor rung i apok shi shi. Don drum te ang thia poh de shkor ka rung i sha de shi. Pei ru pei. Haduh kata ka bang balat ka sur jong i kata bang balat shisha ma. Ka sur jong i ba jong i ba ka thap long thik bit kum katu kaba ïoh u briew ba la thiah da ka phew snem ha ïing ruh pynkhie im biang ïa utu te. Long haduh kata ma ka sur jong i ka best palat ma. Te hooid ngin leh reaction ïa kane ka video, oh, ïa kane ka music video ba kyrteng Suri. Suri ka mut long kum marsiang kumto ma, Suri la ka mut long kum marsiang kumto. Te ngin leh reaction video ïa kane ka jingrwai ba kyrteng Suri. Te la rwai da i Lily Sawian, la don ryngkat ruh bad i DJ Bansha bad i Lucy. Te hooid, peit ba, bad slem shuh, chol ngin sdang noh ïa kane ka video, boom bam, chal. Dang long na sngap to. Ni hamar ba biang long bit thik kumtu pilot khlem license. Ni peit ta ka sing se, ka sing Suri ne i. Ash, guys, peit sbang. Wat la ngam lah ban sangeh ïa ka por. Ai he, hani ong, wat la ngam lah ban sangeh ïa ka por, phi lah ban la u battery napoh ka baje, ban sangeh ïa ka por. Hey, let's go. Nga im tengeh kumba la sha kam poi. Ash. Ngam da khuslai ïa ka ban sa wan. Wat khuslai ïa ka ban sa wan. Ïa kaba la dep ruh ngam da ba bethan. Nga ong, nga dang ong shisha pok live. Ki pyrshah te lam bom lait ïa lade, kata dang start, kata dang sa kale. U Blei u ai kwah, ïu bom dang dep, ïu bom la ïaid ruh u pynjrong ki riat. Ni, oh, u Blei, u long ni u Blei. Ïa ki briew bym don kjat u dang pynher na poh riat. Ai, sa ni lyric. Kong na ka hok, kim ïa sngew lah ngeit la dei ki stan thok. Da kren jingshisha lei hangta kin la jot. Dei kat u Suri dang kwah leh lang brat. Kitu ki jingïaroh ïong ki. Ni. Jingkynnoh ïong ki leh. Sohkhmo. Oi, odi, odi, doblang ari peit. Ai, Miss Madam. Oh. Woo! Ta chal, chal, chal. Mem pynhiar dor ki. Ki jingjop ïa nga leh mem u. Ku ki ha khlieh o. Jingrem ïa nga leh mem u. Ne ki hunot o. Ni. Bang mane jurai te. Kali ni kena 1 million views, the best. Ni kena ke jurai. Ai, ai guys, to sha sha ban sdang rwai, ni to ong phi la tangkap turu, ni la shu bet ni jingrwai te to mo. Wan leh kar, oi. Splat chal sdang noh shakhmat. Da phet ruh ym lait, da beh ruh ym lap. Da bam katba bam, kata ruh ym dap. Ani, ani, da bam, ani kumno, da bam katba bam, kata ruh ym dap. Ah, te mo ka mo ha bam shi tok Sintex leh ban dap. Biang, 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 biang. Ki ong ma ngi bad jingim halor u maw. Tang lah pat kata ban ka im kum u mraw. Ka dei, ka dei. Ah, dei. Ki pyrshah te lang bym lah ïa lade. Kata dang stad, kata dang sah kale. U Blei u ai kwai, ïoh bym don bniat. Ïoh bym lah ïaid ruh u pynjrong ki riat. Ah, tane. Ïoh u briew u bym don kjat u pynjrong ki riat. Ai! Nai ka hok, kim ïa sngew lah ngeit lade ki sdang thok. Da kren jingshisha lei hangta kin la jot. Dei kat u suri dang kwah leh langbrot. Kito ki jingïaroh ïong i, mem wei bor i. Jingkynnoh ïong i leh, mem pynhiar dor i. Ki jingjop ïong nga leh mem u, ku ki ha khlieh o. Jingrem ïong nga leh mem u, ne ki hunud o. Ini di Lucy ni saya baca. Oh! Jingrai te. Ah, ka beat. Ah, mar ba beat. Ai, shal ya, selamat. Ara, ai, ta ïeng te po lips. Apo, super ni. Lipstick, lipstick ni kai. Ah, to. Ai, kau. Temo, jingrwai te, wat leh ka, ni la shu leh bha ni jingrwai. La shu bet, best plat ni jingrwai balei. Jaka ruh kin bun re kin leh shisha ki ring tang ha kawei ka jaka. Te, ki light ki dang pla. Ani la, tang khlieh nga la gei la bom, temo la shu dak ni ka jingrwai shisha. Pat lut ki ñiang khriat ki bang blat ni ka jingrwai nga hoi, nga la peit, nga peit khnang tang, nga peit khnang tang. Te nga peit khnang tang 30 second nga kwah ba ngan react, ngan sngap beit da ka shyntur lade, ka shyntur lade, ka shyntur lade. Te ka la shu bang blat ni ka jingrwai. Te hoi, kudos ïa i Lily Sawian, i Bah DJ Banshan hangne. Te bad kumjuh ruh i Lucy ba don ha kato ka jingshad, nga tharai i Lucy kintu ba don ha jingshad mo. Ani. So, khamo, ani kane ka jingrwai te wat leh ka shu la shu bet la jingrwai mo. Te haba nga, par ba nga peit ïa kane ka jingrwai dei. Dei hangne. Nga kynmaw kum ïa ki nong Blackpink kumto te. Blackpink long kum ka thap long ïa syriem bad ki nongïarwai Korea namar ki nongshñiuh da ka make up jong i Lily mo. Te i Banshan te long thik kumto nong America, dohïong kumto te. Mo, kum ki dohïong kumto i Khan mo, tangba nga tharai i dohïong da i Khan, i Khan sha mo, da long dohïong nga. Khat khan nga te, nga kwah dang kwah hi ban long dohïong mo. Oi, ka shu bang ha kane ka jingrwai, sngewbha leit ai support ïa ki, te hoi ïa kane ka jingrwai ki la pynlait hapoh jong i Lily Sawian hi, te ka leit check, ka link jong ki kan sa don hapoh description jong nga. Bad kumjuh ruh kane ka kyrteng jingrwai Suri. Kane ka jingrwai Suri ka dei ban kiew beit sha thong mo. Kumba ong ïa phi sha mo, peit ha kam, phi la, phi ïohi hi da khmat lade. Mo. Ha kam ring video, editing, kiei kiei baroh hoi kane kam lah long re professional, kam lah long international video kane. La bit palat. La shu bit palat kane, la long international kane te, la shu bit palat. Rukom editing, rukom pynwandur, rukom ei, rukom ei, rukom ei, la bit palat. Ta ka daw ngi dei ban sngew khlaw ngi Khasi ba ngi la poi sha shane te. Phi ong kumno ne? Da phim lah ban pynsangeh ïa ka por law ïa u baje. Kumta ka ngi ban long. Ma, to oi paidbah. Ngi la poi sha ba kut, sngewbha sngewbha ai support ïa ki. Bad kumjuh ruh ïa kito kiba wan peit live ïa nga, kynmaw bha. Nga ïeit ïa phi sha, bad kumjuh ruh kito ba kham poi peit live ruh. Nga ïeit ïa phi sha, balei ngam ïeit ïa phi sha, nga ïeit lut ïa phi sha baroh khoit. Te nga sngewkwah ban pynkynmaw ïa phi sha ba ka sngi kha jong nga kan dei haduh u March, te ngan sa wan haduh u March sa ïaleh live. Te ngan sa wan leh live kumto 11 baje, 11 shiteng ei ei, sha ban dap ka sngi kha jong nga ha 11 tarik hi. Te 12 tarik ka dei ka sngi kha jong i Bah Nilong u March, te sa wan khnang, te nga ïeit ïa phi sha. Ai, mama mia, bye. Ngan sa ïakynduh ïa phi sha, te kumba ïa ju pynkynmaw ma ka por, ale ka ngan kynduh noh, ale. Ooh, let's go. Nga ïeit ïa phi sha baroh khoit, te bad kumjuh ruh. Ïa suk. Bye bye.